Kanong ba shlong kala duno sakaway ka ying rim hakaba ka ding ka baklang kala penjulor ka Khasi Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School kabadon ha mission compound shlong ya kabalas dang house nam khat pras pa khandai phau ar hakate ka jingplu jong kate ka ying school la ya thu balai I ka jingklang ka ding antat hakapor shibaje tamne duna menta kasngi dang stem nakaliang jong kipulit penlip ding mari yo jingtim kila be bran syakate ga jaka bantem ya kading ka baklang namar kate ga ying school kade ga ying ka bala rim bala shna de kiding kumta ka jingklang kading kala pursten bat kala penjot ru iki ying ke badon marsenda bat kate ga ying school ha kate ga jingja baro ki jingdon jing em kila julor lut khoin ki bakan thop ya baro ki kot kisla ki ba ye dei ba ka jing penya ji ka school nalor ki wei ki jingbu jingsan ka ba kate ga school ka don nakaliang jong ki bor penya jong kate ka school kila phano ki khna hostel kan thei ke basa ha kate ka jaka shala ki ying ki jong ki henrei ka badon bok kalong ba khrem shem ladon kanu ka jingmen saw ne ka jingta e ka jing impriu batat hadu menta ompat la bantim lani lap ksa ya ka daw jong jing pulu kamding kansan jong kate ka ying school kumju hadin katu kat ni menteri rangba ka jelau Konrad Konggal sangma bat ki katu kat ni kinong mi khman kila poi hi dalade syakate ka jaka ban pentingan mensim yi kinong penya jong kate ka school bat kumju la penmangru ya ka shiklor tengka lengba na ka Chief Minister Special Development Fund na ka benta ban la ban shna biang ya kate ka ying school